ngakwa ban syong ni phi ba ngin sai kan du biang hakinik si ban man ngi kan man ni ka ba ti phi ru phi ban shem ya kan ka vaccine ban kawai ngakwa ban ong phi wat num sngap ya kini ki khubar ham saya baka ja kum ni baka ja kum tai mo namar blai kibun ki bri ki ba le si ngamben ya ki kidang duna ka jingnang jing tep ka jingnang jing start ti haba ki osngau ya ki ai but ki khamlet ka basniu ti haba maki ki yo ikta ki kubuar ki wan rapat shapiru ki penting ya phi rengan ong ya phi ya ka vaccine amdai basna da ki bre ki bamdon ka jinang jing start nei lasna da ki scientist ki blada pen kre la dia ki pau snam ti maki ki tip ba ka ai ka bakin aish ki pat ba ki ai ka baha ti phimdai ban sngap ya kinu ki kubuar ham saya ba kan ni ka vaccine la da phi ai kan long kom ni kan long kom tai but ngani thu phi kan mara jing sne ai ha kamet ka pha jo phi let's see os ki khobor kum kum tai ba don uta uyap uni utai kidan ki daw rei kam ngan oi phi kam dei na ka daw jo ka vaccine te sa chi sien phi dei ban chem ya ka vaccine khnang ba penya dai la de ya ka yeng ka sam ya ki ba it ba thon jong phi mat kum ju ru ya ka prthai bat ya ka em lang sa lang ro ko bai khulai shibun